Shubor nakaslem jong Nong san Hima. Ki pulit ka Southwest Khas Hills District, ringkat ki BSF, lambat ke Cingarap lang ki Padba jong ki Shnong kaput, bat ke Bangladesh, haka shpotri unailar araja arpasan ki liyo bankam sa Uwei Runar, uba Suba ba ude unong Bangladesh. Ya uni ubriyo latip kerteng kum Mubarak Hussein, nakalagon Sunamganj, Bangladesh. Katkum ki telong kubo no Superintendent of Police ke Southwest Khas Hills District, ba Bijarwa, ulayat ho bayute usuba nong Bangladesh, layo kem haka step jong ka shipotari unailar araja arpasan haka por kumbah new BJA minstep naga Shnong gila gura Southwest Khas Hills District. Kumban syupen kan mau baka kenhun pentriam na Bangladesh kabadan kumbah prahadu kandaingut haka pratari unailar araja arpasan kila Shoh penminsaw yu Uwei unong Shong Shnong ka Rongdangai bat kila lit senret kuliru. Haka bede bat ketika jingja ki pulit ringkat ki BSF kila penlong ya kejing tuet ban yokem se ketika kenhun ki yang atiar bat haka khandai tari kila yo ban kem se ya saungut ki badan keti ban thombor ya ubal serang marak bat na ketika kenhun na yo ban kurup ya usdi katiar ot ki wire kawe ka magazine pouch kawe ka pistol rongyong screwdriver lai tali ki mobile phone lai tali ki tiar penbethei kawe ka lut sanspa tingka kawe ka police ID bat kiwe kumbalong menta ki bla syakem baro ki long sangut ki pulit bat BSF haduk menta ki dang pendong ki jing twet ban yokam sei ki wei pat ki Runar ki bedang light pad bat ki bla Suba baki dei ki bajudon keti bandawa pisa bat rabor ki trai jela ha ki por ki bambenshwa.